maning kong ayu hiyapi kadonut jong akalastang banping kajing rengi ka pernai hakmat jong pi kum ka benta ba kordor tamha ka perthai haka jingi aid ha surok snong nga perkatang ya primarwe kasur jong pi kum ka jingrai bas ngiltinan ka penjaya ka jingkin jajong ya pide ka jing pos niu ha men sem jonga ka jing hit ba quid badab da ka jing sniu ba sweetie jonga to senggap ya ka donut ka titang na ka benta jong pi sweetie jonga nga iya pi sisa imdon mano mano balaban simja ka jong pi hakamit bar hakasni ngaduay bangin yay don lang sweetie jonga pide ka jingi bajunong haba pisen ran yang angas-ngas kem kung baka pertay ka kilalong ka baba kajing kendu ya pi kade kajing kerku bau blei ula ai ha kajing gim jonga haki por bangas ngusine du jing kermen pilong kajing sai balam yanga kajing gerke jong pi ka penjaya kilyo ka penpu penpingnya kaski jonga pide kajing pos niu ha men sem jonga kajing di ba quid badab da kajing sniu ba sweetie jonga to senggap ya ka donut ka tirtang na ka benta jong pi sweetie jonga nga iya pi sisa imnon mano mano balaban simja ka jong pi hakamit bar hakasni ngaduay bangin yay don lang sweetie jonga pide ka jingu bajunong watla dawan tiryong halinting imting na marengi don lang kajing di jong ikan yay ne hadu ka bakut jong kabor sweetie jonga ngakulat happy bangan iya pi man lakas ni sweetie jonga tobat skillnya nga ngintang ka jingit baklem du mensim hakadon nut jonga ngai ya pi